Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinongilam kaseng People's Democratic Front nadu Presiden Barangba uba Gavin Melim, Working President uba Bantedor Lingdo, Vice President uba James Ban Basayo Moy, kilawan ban sakilang ya kejingwan ajing kershan jong uba Wilbert Rani, uway na kinongilam jong ke UDP, ha kaba lagi spangun kinong kershan jong u kiba hayeng hasem bat kiparlok parajor kilawan banya shimbenta hagini kesngi bat kularu ban treshitom ban Punjab dan Burom ya uba auspicious Lingdo. Nalor uba Wilbert kinongkit kam bat nong kershan bahakmat jong ki waipat kiseng san hima kumna ke UDP, Kongres, NPP, HSPDP kilawan ban keren hagini ke jinyalang ban penpau bakin ai ke jing kershan ya ukurtong ke PDF. Nagalang ka jongi kung uwe uri rangba jonga ne ka thain badan si sai kata ka jingkat klit bar hadien bola bishar benya ben pa ben kabai dei barkini ki keltong lani ki candidate ki bangi khmat nagbenta ka jingpat khrea ka jongi jongki ka ni election ka berwan nang ni na po mo prang konstitusi ladan ya kata ka jingang nur pan kertio ka ne ka thain Dagaba la kloy ban alam ka ketika dia ketika man ban persang ban ai mensiam ban persang ban ai jingkel shan yone sama rangba ban yakun nagane kapalti kabai ke jong lara komba walbar running dan sisa kata ka jingkel kle only ayu besi song setai sesar kakam gajam kabobet bobiang dadan kam suban kuslai rei syata orang ba badan ni kata kajin ke kle kajing angnot berkajing terang sisa nado mensiam man gentio ya kan ka thain ka bai ke jongki kagaba nagalem ke jongi sya hagani kitayo ko berdet ha ka meeting ka banglalong hangte po office to ikam jonga hangte po molai ringkat berkatu ningot kinongelam nakani ka thain ke jongki bat kumjo nakaliang jomba auspicious ngala sakhi da shisha kata ka meeting kagba nakaliang da jongi kumurang ba badan ta kacin kle la bu igiteu ki kattu ga ne gi kendor kagba nakaliang da jongi la kle hakmal jomba os nakaliang da jonga hoy ngala long shisha atau sakhi kagba dei bakane ga jang nod jomba Wilbert Rani hoy nagaliang jumpa os labu yakini kikendon kum kata ka thong ka bahak madu bangila yo snow ya jikran nagaliang ka jongi henne shakmat banagaliang ka jongi andala poi sa ka thong jong jingjo ba Wilbert Rani unang way na pedang kiri rangba bandan lang hakakti ka dia ketiga man jumpa os bani tray ringkat lang ban pinti kena bagani ka mau prang konstitusi gawai ka jongki ka nong ki syafrang na gawai ka por syakui pa kum ka konstitusi hi sodan kideban long ki badan bok sibur banagaliang jomba os lolong sisa to we rang terwa ban terwa hakmat jogi kum ki pajba bodan sisa kata ka mensiam ban kit ban ba Kemensiam berpersang berai taka jing sakri ke berjanai na benta jongki kum ki pajba jong kami mau prang konsumsi bernios no na ka jingkren jongu henne sakmat ban nagaliang de jongu de sisang yoi bodai sisa samarang ba badan ya ka thong berkajingang lut ban persang berketio ya ka yo ka kot berkaju por ban persang banai taka jing sakri ka berjanai nagabenta ka jongki kum ki pajba jong kamo prang konsumsi berokoi banagaliang ka jong iru haga jing salok ka para marway banga hagitei banai ki bladem hoy ilaong bawat hagani ka election MDC ka bladem wala dai khamshem na poi sa ka thong jong jingjong Baka margin joga jingsha rem ka jongi itang lais patam gabut Henry
wala kata iklem simla do mensim rega mensim ke jongi ka yai shirhem la shem no ka ne galat ban pinti kana ban ya kon biang ya kan election ka banwan bai laong hanga kum kunong lamba ma jong party baladai poi saka thong jong jingjap hakan election ka banwan ka jingang lot berka jing thrang ka jong i ka dei banjok bunsia sisien mo candidate upwa banjok bunsia ken mau pai ba bakat kom ka jing penyai baik ya renti jong ka constitution jong ni ri India ba ka jong ken mau bakat jing pen khmai economic mat hagan ka ri ka jong jujia man ka sansnem tengi so thu bo no economic mat ondalo poi saka thong jong jing jong kalau kwa banjok na kawai ka sansnem sa kawai pat ka thong hau ka dei bontre minat bontre ringkat berkipai ba bade alor ka ne ka benta bana ka liang ka jong uru udan ne ka ne ka jo ka thong bana ka liang ka jong udan ne ka jinga nor ban jing thrang bontre minat banya ringkat ber phi kum kipai ba ringkat ber ki khri nong sin cha snong berkum ju ring ba ka jingkal syang ka barat ba ka jong phi kum kipai ba ban pinti kana bonjob na kawai ka sansnam syakawai ka sansnam amangi so thu balada ngi trai kat kum ka jingang lot berka jing thrang jogi pai ba kamu du pai ba hadin ba kut sansnam un ai ya ka jing shania bat ka jing ka shania phi na kawai ka sansnam syakawai pa henry lada hem trai kat kum ka jingang lot jogi pai ba upai ba udan ka hok ban kinta je phi hadin bakut ka sansnam kana kalian ka jonga sun shem ke negalat ban bu e ke jing ka padre hak ma jo phi kum ki pai ba kum ki pai nong tha bu jo ne mo frang konsusi to shem bagani ka jing yang jong ba auspicious indo mo frang nang ne na po mo frang konsusi kalong sisha kata ka kabuk siar naga benta ka jong phi kum ki nong tha bu abang iyo i da sisha ka mensiam ka jinglong rangba ka jong ni sama rangba badan sisha kata ka jingang lot pan kentiu ya ka ni ka than berkumju ya ka konsumsi barokoi bangi sau thu bonderu sama rangba banong sisha utau aset dan ni jingdan jingam ubakoldo naga benta ka jelahi barokoi lara upoi syaka thong jong jingjong Nila yo song do henne ka jing tho jing bobun na pedang kiwei ba ki candidate brami syakane ke lempung apa kira ken tho bo candidate jong ilesi bom dadan ya kata ka bank balance ka bahe hede ken mau pai ba bangim dadan kam thani to candidate ubarospa ha bai dei par ka pisa pilai rengi dan kam e you candidate ubarospa ha bai dei par ka jingmo berkhat berkham tam e ubarospa ha ka jinglong bakenjam si tenagaleng ka jongai hangani ka por ka bomenta ngashime ne galat maragaleng ka jonga mayo i de shisha bobona preng jo phi kum ki pai ba khalong shisha ki bayaisha la ap hadu ka ni ka por la saw kan tatam ngam kwa ban penjorong ya ka jingkran ka jonga henenga boy ka jing ka padret hak ma jo phi wei kum kinong tha bor jonga ne mau plang konsumsi Bapin pelen ai yau ni sama rangba bapin scam ya ka jing mo ji perkhat ka jong phi bah ka te ka alpunyo tarik jong bnai ba a bapin so bha banya shan nem ha shap jong mo peti bangi so thu ai ba ka dak jong mo meti kalau man tebe jing shai naga benta ka lawe ka jong phi ka jonga berkum ju naga benta ka lawe ka pan sawan tengah boy ke jika padret ba onda khimiru nagali jela ba pinyalap ya wer ya ki bahayang masam ya ki perlo para jor jongki ban penti kana bonir candidate jongi un boy saka thong jong jingjok hakate ka altare jong ubnai balai ngasikwa ban aga kubor hakma jopi kum ki pai ba jong ni thain tulsat
Nomor baka sora konstitusi baka mau pelang konstitusi kalong mandai. Habai day bagi te gisnang laikro bat ketika thain mau be. Kita kilong mandai baka sora konstitusi gijong. Masukwa ban pentip sakit. Basa ketika thain pembalong menta nakalyam joba os. Iwan bahasa ke benda ke bersakmat. Hendreng akwaru ban kerpat hakmat job hi kum kipai ba jong ni gathan. Ni don kam sa ka jingkal syam ka barat ba. Na phi kum kipai ba jong ni gathan tel sa di paroi. Ban kum jo na te na thain mau phlang. Ban penti kana bong niu candidate jong i un poi sa ka thong jong jing jong. Nginum klet tang ban sukan penken mau ya pi. Naman ngi kum gajaj ban riau. Kabat sufi kalong. Bagi saya ong ngilong kum tu kiu aluminium. Hakapor baklut ban kata atam long clear lot. Hari tang sipang bela peja. Bagi jaj ban riau jumi sufi. Kalong ba ngikloi ban klet. Ya ki ai ki bolong ki nong muna. Ki bolong ki ai ban pensa je kan mau. Kham tam ya ka jingat lenti kum gajaj ban riau ye. Kadau ba jong ke parti ke jongi ke jingmi jong ke parti bangin sedang nadu warjar kanyo kadai halor ki jenglong ki jingman ke bedai bat ke sensar kadar ngatharai seni sepo snong tersat bat ke mau plang konstituensi ru ke kendu kita kata kadai ke jing slot no jong ke honorable high court ya ke ikhtiar jong kirang basnong hau warjar khatsa Bat kirang ba senong ki headman kanong haki senong ki baper hapo kani khasi jantia ka bi jongi kimla su bantre jam bat hakatai kapor ngabat ibaban ngedan hapo dis council ngia perkhat kumno bangin le yakani bat ngilalej ban ud ngilalej ban tit jingkhang sepo sekretariat kan mau tu kapor kadang yalam keseng kongres hakajing alam jong Dr. Mukul Henry kita nanti man kisngap ngilai kendu yu ba pustun man sngap namar boleh yu kajing sultanat jongki bansyong pos ketriat regi klet nopat ya kita ki an ki kanun ki bante lakam ki ban la ban pentelun yang ikum kacaj benri babai dai bat sencar kada kedai na takadau baga ne ka PDF ngin sapun kha bat kajing pun kha PDF ka khamlong lenoi Kabamenta ngilong biang kumbalong kumni bangin yo ban sencar kadar bangin yo ban pentelun ben kikam kijam hapok snong kitau ki sodar snong ki sekretari snong ki dorbar snong ki la ban trai kambiang dai nagadau baka PDF kasim kia hadu bangin dalai bantit jingkhang sepo Supreme Court bangin sayo ya ke interim order kaban sesyak biang pat ya girang ba snong ya sekretari snong bagi dorbar snong bagin yo berteri kambiang kumni kumbang jiyo terikam hajipor kiba mensua hadu mentah tigini kilong kiai ngasukwa tang ban syuetu ipi kendiat namar badan kibaong bagini ki parti red kita ki sengrolum ki kotno kejingan lenti tang hapo khana parah dan bentuk khana kunta ngatara yang ni bofiru baro pitep lot ke PDF lane ke UDP lane ke HSPDP kikot nak tang hapok khana para namar bagi dei ki sengrulu andai ken mau ngarkwa banong ipi pajba lada dei bamdon ki sengrulu ngatrai kari bat kajaj bendriu jongi rukan nemlong kumbalong kumni mentah kajing don jong ki sengrulu kalong kajing sngan nakabenta kinong song snong hapo kari bat kejela ka bagi kejongi lada ndai badan kini ngade tu ipi kata ngamtip kai ke baca kai ke banja apa state ke bagi kejongi teh ni kepor kalong sisa kai kabanga kwa banong ye si kendiat sepang uni unong yalam kamtam ukandidate jopi uba pi la itu lot baro ubalarong nakoi gisnong sigoi gisnong bat ngakwa banong ipi hakata ka jingi terikam lang haka jingi ya lenti lang ban pentelun nya kikam jong ka parti
ngijia perkat kumno banginya sandar naga benta kejelah hibrok kawai Henry haus 6 arajar kat kendai uni usamla rangba ulami syakmat banyele yaga election MDC bat habalami banyele election MDC kajing berkat bat kajing temu kalong ban poi syakatong Henry tang kendiat bud larang no kata kadai lais pa bud duna moba sini giong ba shot si pimo ni giong ba auspicious Henry kajing ram no kajong pi kadai kabanang perang ya pipat kumunong elam umanang kit nang ba banang pentelun ikikam kejam joko parti bat jong ke konstitusi hibrok kawai bat ke election ke barang sudah ngiong ke by election ke balong hang ne po ke moplang konstitusi hadin ba utrai kenrat ulasim no seledi ye lead padang semu kani ke by election ru kiladon ke jing penbor kiladon ke jing yakran naga bentaban perkar ba kumnungin sayu ni orang ba mi bani kun ni ke by election Henry kata ke jing yakran bat ke jing pleu jing mot kata ke discussion ke balayat di tayo kum ke parti kalau ban nakaliang ke jongi ban nakaliang ke jong ubaas ngisim ke rai bangin buram ya ke ying kesem jong ilit eskison bangin buram ya ke baki kirai ban peniang da ubah Eugene Lindo dai na takadaw hak election kani ke by election ngiklam tre bagin penmi kandidat laning khamsha bat iniru lasim ke rai bangin numpat yele ngin update ya kani ke general election usnam arajar arpulai tadai na takada wong ipi kum ka parti nga ko abanong ipi ngi say don ni kata ka jingat ka baskam kadang la ka bapen kun suki kumbong kasi ya ban sukriya jebor ngimtep kay ka banja ladang ipemi haus nam ubaladak no kani ka by election kani ka jingmi hagani ke por ke bemenda pat ngai gede ke timing ke babiang tam bat uso ulai stang ban sukai namar ngiyo isai hata ke jinglong ke jingman ya kene ke konstituensi Moplang kata ke jing yo snow wer bauta unyele bakata kan yele bauta usongno ngisu update kemang ngisu pet Henry ke basno tenat ngopi bawa boleh terakan rat udan dekat bumi orang bah boleh terakan rat udan dekat berkini ke konstituensi kaba kata ke jing Yaisha berkejing up berkejing yo snow ya kita kiai ke kubor kibawan nakeleng saudong bagata ke konstituensi Moplang unong yele ubanang ta unong yele ubanang ni kum kita kiai kelayat Henry beso kemen kelombat kibak mut ban mi syakmat banyale election da kata ka bor jong ka jenget da kata ka bor ka bangin yale election bagi ong ka clean election clean politics kita ki bamut banyale election iso kemen baki don rengkat lang bat iba auspicious mentah kiba kwa sisa ya ka jingkela kam syong tang unong yale ana ka jingkela kadai ngani tu pi hakipat ba dan ini sisa bakat ni ini meeting ngayo snow idai iba supen baik kerke kat ni pia don mentakan ni krui lada nang ni pia mi banlet sesnong setau banya perta banya yatu ya u kandidat u jongpi ya kani kejingalang ngatarai kan nong ke kejing ai mensim kaba hadu katata naga benta jong ilang baro idai banya don lang idai banwan pensingan lang namar ka election kanila hakmat bat ka jingtray sitom ka jongi nagaway kapor syagaway kapor kum iba ilayat hu yapi ba ka jingya lenti sisnam tam banlet nagaway ka sinong syagaway ka sinong kamday ka basok kanday nga ngaj kampat ba ka jingtray sitom ka jong ubaos kan namlong let naway bat ngaj kam bangin yo ya kejing jok badan burang habang apel igidur kmat ki jongpi ba piwan sa kani kejingalang piwan da kamensim ka kmen da kamensim ka jingkerman baka don ka jingkerman na kabenta
kamau pelang konstituensi kindiat ngakwa ban syemru ya kini benta ban ai kublai kerpang yau rongba nongyalam jogari ba gajat benriu ka bae ka jongi hadu kini kisngi ki bamenta hawa ila syong thajno nakakam kumunongyalam bahmat unongyalam barang badu jong kaseng FKJGP hindrai idang dai unongyalam jongari ba gajat benriu ka jongi hadu kini kisngi ki bamenta kata kalong i bawal bat rani hawat ketika jing sisa kumbala keren i bawal bangam simla khot bangam simla phone ru yei ba in ajing kersan yang akan di election bamenta ngalayo snow nadu mention snam nadu snam arajar arpuway ngumur panong nadu snam arajar arpuway ngalayo snow harum haneng bangalayo snow ru negiri rangba jong nega dong kathai ke jongi bai bawel idon ke jing angmut bani sim menta ke general election of nam arjar arpulai pitep ke ai ke bawan ke jingmut ke jonga ngong hangta telak subang mo hangta telak subang ngaju semua tenat ya ka kentien ke bajukran iba Eugene yong bah ke election borbor ke dibendai ke election ke bukut ke election ke badai dandan da ke jingkit kli ka election ka badai benlong da ka jing perkhat na ka benta ka lawai jong ki khun giti ka lawai jong ka riba ka chat beriu ka election barbor ka de benlong ka bukhut ka bangim dai ban pendan kam da ka bor pisa ka bor tingka ka por election ngayo sngo ba sai ba wel bat iya da kata ka ju ka lenti kataru ka de ka ju ka lenti ka bangaya ha ka ni ka election ka bamenta bano hangta te la ya smobang nginia ther ikini ki baong bangi dan jing sania tang ha bor pisa bangim dan jing sania iki pai pa pitem na magini kisngi kinong yakun election kidon ka jing sania baka pisa kan Punjab election ndai ba kidon ka jing sania iki pai ba bagi pai ba kan Punjab election namar bagi jan jing sania hanga bang yakun ikini election kata kadek daw ba jong jing sadien kari ba ka jat benriu ko jongi kadek daw ba jong jing sadien ka jela ka jongi ba ka daw ba jong jing sadien jong mau pelang konferensi namar kita ki be kon election ki ong bagi sania baka pisa kan Punjab election yang ndai bang sania yo nong rap ndai bang sania yo nong bela ndai bang sania yo urid uria ndai bang sania yo sama ndai bang sania yo ka pisa namar ka pisa Punjab election yang hindrai ka pas mau tenat kalong ba laiwat kidon ka jing sania bamdai ka pisa ka Punjab election hindrai udai unong rap udai unong bela udai unong timau ti siap ngi gisam lawat kam wat jam ki Punjab election ngasngau tenat ru bai bawal bat imi itmu ban mi ban yakon ya election halo ka nongrem ban wan ra ya ka jingkala ha ka ban kentiu ya ka roi ka par bat ka yok ka kot jong ginong syong snong jong ka konstituensi ka jongi bat ban yengru kumunong yalam na ka benta ka ribat ka jat benriu tikam smogay yang bangan dong bawel smog bahasa ailat shwa yang bangan yakun yakani election ngong lei ailat bai bawel in yakun ailat bau ba Eugene yakun ngarungan yakun election naman ngidon ka jingsania ba ya uno kandidat ubaki pat ba kidon ka jingsania ban Punjab ya uta ngin Punjab ban ngin saai ka jingnya terelang hadian ke election tindrai kalenti da kumne ka yalam na ka benta ka mau pelang konstituensi kadon ka jingkerman ru baha kisnam kibanwan ibawal insalong unong elam insalong unong mikmat nakawai naki konstituensi kibangan namla ban batai lupa menta hindrai ngamar tetin be insalong wei naki nong elam nakawai naki konstituensi hakan ka jela ka jongi ban haka takapor ngin sayoi bau ni unong elam bru un sapeni yesibun ba kikam naka benta kajela bat naka benta kari bat kajat meri ko jongi hindrai naka benta kari ka sansnam kawan-wan ngakwa man pensngaw api kinong syong ki baye ki jonga ban naka benta kari ka sansnam kawan-wan ndai tang mga ban syong ha kari ka mit
ban penyad na kabenta ban wan ra ya ka roi ka par bat ka yo ka kot jong kinong song song konferensi ka jongi hendrai undon dunia wei sama rang ba jongi ru iba wel bar rani uban ya dan senda bat nga na kabenta ban kentiu ya ka roi ka par bat ka yo ka kot ha ka mau plang konferensi kai ka bang asno tenat ru na ka ba iba wel bar ila persngau ya nga ha ka jing ya kendu kalong ba ibu kendon bandang la job ya kini election ngamdei ban klet ya kini dong kathan ke jongi nadu nang tei nawalin kien hadu hang tai halai nong rim ban ngaku ban penting na ya pigi nong song snong ki begi jonga na kini dong kathan banang ta na ka jaka ka snong ka basa din tam nang ta ngin sedang ya ka ban kentiu ya ka roi ka par ba ke yo ka kot menta ha kini ka san snem ka banwan nang ta kasnong nang ta nakadong kathan kabasa din tam ha kini gisnam gibaladak baro nang ta ngin sedang iki kampenroi nang ta ngin sedang banwan ra jingkala ha kini gisan snam gibanwan habang ayat menta sisnam khatwai sngi barabang alalek bandrung habaro kendai teligi hima hakamo plang konsensi bat habaro sispa arko teligi snong hamau plang konsensi mdunasyo ya kalai sien bat sausien haman lagi snong ngakwa panye thui biki parang snong gibi ke jonga bangayo I ya kating sadin joko roi kapar haka konsensi ke jongi kisnong kibadang buot ba kibang padon yigi yin snong kabak school kadang jengai na kasnong mdan kimadan yelekai kibak paka mdan kacaka sumar habya jat bagi kenta kiyau kihat kilanang ringsdot khamtam kisnong ngani tu epi live usan teli kisnong hamo plang konsumsi jongi hadu menta ki bom padon ya kalenti kesengkien 4 poi surok hadu menta ban ngaku pandang tangkat ni nganom keren jerong hagabai dei ba kating sadien jong roi kapar hamau plang konsumsi haman lagi snong hendreng aku akan pentip sepi kinong sok snong gibi ke jongi baga konsumsi mo plang kala kam sadien kumau ikong levinia ban ya dujor ban kini ki konsumsi ki mamarjan ru habaro kilian kala kam sadien ban namar kata ngaru ngasau tu bahakani ke sansnem ke banwan ngan hap ban pet miet pet yong ngan hap ban sailut kabor kaput ke jonga kumno ya kaban wanra iki kampenroi haman kisnong haka mau plang konferensi ngaong yepi pat ba bai jonga ba ki jinga ang nuot jong pi kum kinong sok snong ka jinga ang nuot jong kilong yeng ki basa riu bentai ki basa kun swet ka jinga ang nuot jong kinong rap jongi ban wanra iki lat trai kam ki bathmai ka jinga ang nuot jong kinong ti mau ti siap ban pen lai luot biang sa sisin bangin yo ban ti lai luot yo mau siap ka jinga ang nuot jong ki samla ban yo kam yo jam ka jinga ang nuot jong kinong yalam snong ban wanra iki an ki baklan ban yadai ki snong ki taw ya gari ka jat benriu ka jongi ka jinga ang nuot jong ki samla puli banwan ra ya ka rukom trai kam ka bakhamba ban kentiu ya ka puli ka puthi ngabu thong ya kita ki jing angnut ki jong pi ka jing angnut jong pi ki pai ba ki jong ma ka dei ka thong jonga na ka benta ka sansna banganong ya pi lara pi pimrai menta lanupat ko mo ang tin pira jong ka seng PDF lara pi pimrai menta lanupat ngin sim ya karai ban wanra ya ka jingkala ki snong ki thaw ki jongi lanupat ngin wanra ya ka jingkala haka konferensi ka jongi ban lanupat ngin wanra ya ka jingkala haka ri bat ka jat ban ri ko jongi ngamdan ya kapor kabakulu ya kabangan ya thulud hangni ki ai kita kimat ki bakom kongsan ba ki ai kita kimat ki bakhamakmat ya kabangat mu ban wanra ya ki bangat mu ban shim ban pentrai kam hagi ni sansnem ban wan dang la job pu membeli nak bentaban kentiu ya ka roi kapar nak bentaban kentiu ya ka yo ka kot bat ban wanra ru ya kita ki anji bakhran nak bentaban ya da ya ka ri ba ka jat men riu nganam yo kapor ban ya thulud kita baru hangni henry ngakwa bani thu ipi kinong sosno gibi gi jonga ndang lawan ra ka manifesto ko jonga bangan sa panpoy haman la ka wei pa ka wei ka rem ying hamo plang konstitusi smo bahaban puli banda pensyong nong rimba namarnan ong ipi hangta ka syong ka lawei jong ki kun ki ki jong pi hangta ka lawei jong ka ri ka jat men riu hangta ka lawei jong ki snong ki thawi jongi bat hangta ka lawei jong ka mau plang konstitusi unong bala unyo ya ka jingyarap ya ka na ka sarkar ban snayeng snasam
Undang yarap, undang bela, unyo yang jingirap nak sorkar, nak benta. Ban penang berstat ikikun kikti. Baga kinong bela ke sorkar. Kinyo jingirap nak sorkar, nak benta. Ban pen nak benta ke jingkin tiu kurem jong kikun kikti. Kinong bela, kinyo jingirap nak sorkar. Habalap ke bensau, habaur habahap, bamla syuk ban tre ban kita. Ban yo jingirap nak sorkar, ban sengkam sengjam. Ban wan ra ikirukam trekam kibat thamai, hakarap karyang. Ban wan ra ikirukam trekam kibat thamai, ban pensuk harukam trekar kom ta jong kinong rap ki jongi. Ban wan ra ya ka jingkala, hakabai dei ba ka jingdon kam, naga benta. Kayo kam yo jam jong ki samla ki jongi. Kabang iyo menta kalong hantai haki jaga haki tagi senang hakap sor kisamla jongi ki belanang lasta ki graduate ki post graduate wat ki doctorate ngani thru ipi ki kai ka kam ka bagi trai menta ka kam ka bagi samla jongi ki belanang lasta menta ki trai hasur silong ngani thru ipi ki kamai skutar mandasi kilaj ai wai tiar hayeng ki brio kilaj ai tiar hayeng ki brio bang ngayi wat aki ki senang ki jongi ki na ki benang ki lasta ki don haja ka trai sispasni ngidon kam ya ka employment generation policy ngidon kam ya ka commission on employment generation kata ka badai ka ban pek ka ban kmi bha na ka ban ta kom no ban thalat thalunti na ka ban ta ban ai kam ai jam ki samla ki jongi ibala ong bakani ka tingyalang menta ka singi kadai ka jingyalang ka balalum dai mama welbert kum kinong kershan ki jongi banya ai kata ka jing kershan ka bukurai ba auspicious lindo Hoi hamni ngi yabun hakini ki elections ki baladap dan kiba kershan ya ka UDP dan ru kiba kershan ya ka NPP dan ru kiba kershan ya ka Congress hanrai minta kawai ka sur kum kawai ka kenhon ha ka jingalam jong imama welbert ni yawan lang kroi hamni ban pen pau ya ladi ban pen shisha ya ladi ban ya ai kata ka jing kershan bapura ya iba auspicious lindo Tina ka ay kadaw, kum kadong kathan, kum kiriw rang ba, kilom kami, kikun samlay nila yami lang kruy kum niya. Bangin niya ay ka jingkershan niya iba auspicious. Kadaw ka bakong sande, kaday, namar ka jing sadien palat, jong kani, katong, kadong kathan ka jong ni. Langin niya nujuar bat kiwi-kiwi ki constituency. Langin niya pet, kumanay nuksa, kum kasora, kameliam, kamau senram, Nipet ketu constituency kilakiu syai karoi kapar ke badan hak senang dikau ke jongki. Handai la dan nipet pat ya kan ke constituency la jong nila isang sat. Namar balai nim yo shisha ya kita kinomi khmat. Bandong kibani kiban ra ya ke khia ka shan ya ke jing ka jing don kam. Jong muni upat ukup siliam usam siliang jong kane ka than ka dong ma jong ni hon nimlan ya ka jing shisha baladang ipek ya kini kisnong ha kani ka constituency ka jong ni badai tang ka mau ngap ka mau plang ki baladon shisha ya kata ka roi ka par hanrei kai ka bajia kiwi pat kisnong kaleng saudang jong kani constituency ka jong ni hatu nimdei shisha kita ki badang buan ba ki jing duna langin pek haki surok ki balong shisha ta buat luom nak benta karoi kapar hak jingdan jong kelimti ke singkien hak jingdan jong ke school ki bakam shalor kum ki college hak jingduna jong ke umpa mundi barro hak jingduna jong kini ki lab ban ai ke jing sumar sukher tadi nang lingba kini ki barro bangi kiri orang ba jong kani kadang kathan ringkat kilong kami ringkat ki samla hak jing yalam jong imama welbert ni lahap ban pek ya unu ukan didiet uba ibet ba ibiang shisha banlong uta unong mi khmat ujong ni barhabang ipet pati kini ki kandidat baro ki ba hanrewut ki kandidat nang ni na po mau plang constituency ngimong ngamong ye ki ba kimbiang ho ki biang baro ki kandidat baro ki kertong ki de ki ba biang hanrengi ni dan kampat ya ubreu uba kham ibiang ban ye kitu baro sanmud tihabang ye bishar ya pet ha da kawai ka sori itu badai tang ba auspicious balong ubrio ubadan kata ka jingkit kli ubadan dia kata ka jingnang ka jingtip ubadan dia kata ka sur
banra ya ka khia ka shan jong hukum shiliang usem shiliang banra ya ka khia ka shan ya ka jingjan kam jong ka ni ka shnom hakani hapo Mauplang constituency bagi ong baya ka PHC bat ya ka veterinary office hangi hapo shnom tersat lawan ra damaki hanrei ngadong ya pi hangi ko para lok baye ka jingwan jong ka PHC bat ka veterinary kadai da ka jing start jong kinong kitam jong ka hima pam sangut ringkat kat kiram ba snong jong ka than ka dong tersat ha ka jing sno thu lang jong upat nong song snong bro kawe nadu usnam ar hajar saw kinong kitam jong ka hima pam sangut kilalet ai ya ka memorandum ban upgrade no ya ka ni ka sub center jong ka tersat sha ka PHC hanlei hadu usnam ar hajar ar puwero kam sham la po HHA Tadai hang tu senam ni kirang ba kinong kitam jong kahima rengkat kirang ba senam kimban si bandat dan pam jing arab syai mama welbat lebama i bajulong si sa utau paya baju kersan na kapor sa kapor ya kan ni kadong ka than ke jong ni te hadin ke jing kendu bat i imama ilabu appointment wood bat health minister uba am hek hadin bekilale ke kendu tang hadian si benai tam ni layo jing te baladak sanction ya kepisah menteri kam no ya ke PHC but day tang kata wat ya ke office jang ke veterinary ru ya ke memorandum la ai kopi sa imama welbat batang hadian katu kan ni por la khat tendar menteri no ya ke veterinary rekat ka jing so thulang imama welbat kinong kitam jang ka hima pa nong sang snam bat iba sanbor sulai belong minister jang ke animal husbandry jong ka sarkar Meghalaya te phi bali nga yapo ya phi gini ki namar kimpun wanu aru unkam monong badai mangabuan rae kani unwan biru unkam monong badai mangabuan rae kani hanai ka jing shisha phi ki pa nong song snong jong ani ka dong ka than phi dei bentep lada phi yang le janga kidan hang ni kiri orang ba jong kani ka snong ki nong kitam snong phila ban kli na ki maki kilong ki sakhi wadi paru ibadai sketri jong kahima konsengut hatu to kapor idei nong sakhi nak banta kini ki baro te khandia ru ngasukwa banya tho ya phi mo sabang ka ka ba kini ki party kilakran yang ni ukur tong jong ni ba auspicious lindo pios ngau ni kinong karan di basa khamat menen bayan baila ong ba kila ong ba umdan pisa hoi kadi jing shisha wan yang aru ki buan kiri orang ba na ki party kila iwan mari kendo ki ong balikin pialet bani aga jing kersan ba auspicious tangka pisar umdan teng la dalong meeting lili watang bai syai pat bar umdan pisa ban ai kumno pialet tur thmak le mukuli ki ong hanrai nga pa daga jing jai ba jing sngau skam jing mut alade ngal ong iki ngiru ngidam yang kuli bani tur thmak hanrai ka supher no ukuli jong phi de ka pisa hanrai ukuli jong ni de ubriu ubadan ya ka jingkit kle ubriu ubar bandan ya kata kasur bandra ya ka khia ka shon jong ka di ka Mauplang constituency jong ka khia ka shon jong hukum shiliang musem shiliang banru ya ka khia ka shon jong ka riba ka jajan riu ngajuang ya kipat ba habang ngalay meeting ngongi kinong kran ngilong tek kum kinong buat barung apa patakya barung apa patakya bampat buat yang ditang siklat ngalinya seyeng ya buat yang leran tham nalai krak siklat are gabang arsien klat laisien sausien par le seyeng pa kijing khang rum lasu de pe seyeng mo ngilong tumta tang si pi pat ba kanu jing kemen siem nomor bun baru ke Jakarta jong jing in jong ni ngilaya jengkat badu pat ba ngilaya jengkat badu pat ba haman ki benta jong jing jong ni ngasno bang ikat ni gidon nyelum ngaso yo mensim ngaso gerhem ke mensim ke jonga ngaso ngodok dok jing kemen hadu tata bani ikat ni ngidon ya ke jingket kli na benta kadong baru than ke jong ni oh jadi ni kisi lami ke jingong bawa wal unya khon unya pan diket bani khon na ke yuripi kalong ke jing shisha ngaladon ke jing temu bani khon na yuripi banda kadien ba ngatikna ba kadon ke jing pun klumari ke jumut cuberkhat ke jong aku mono ngalam ngamla bansha bat kamdai bangong banga kham kersan UDP namar banga thot bamyo tiken
ngaklem thot dom ya tiket ngathot nomor pikiran bayi ngathot nomor pim cukhot tapo ka meeting ngathot pikiran bayi pipimi penman ka shlong ka jonga bangadai na ngathot hanta ngathot bangai apo ka social media pitho apo ka Facebook ba walbat na mau plang seneng uyo nil kabut ngathot natakada ko perlong yang abangan mi hendak ada pimkran ngam thot bat ka khadu ngathot kalong nomor balai ngaku aban pai ubreu ubrani ke jingit kli ngin syaitan patrun ngin syai ka bamani kandidat kamla banlong nomor baudai baya jan banga ngasai la ngasai kandidat ngamla banlong nomor baudai bahayang penyang kandidat kamla banlong nyapai ubreu ubrani ke jingit kli ngani tu IP ke jing sisa ki babun ki parti lawan kedua inga tang baos kemfun inga ngai tu hak bapai baos kemfun inga ngafun mangai baos ngai tu IP barakan ngafun inga baul bat wan se banang ngong ngamla ngong dalpi kwa bangan wan pihak kran ni ki perlok ki jonga ye ki ginong ilam ngasnong ki badan mar nga pihak kran ki lemar ngamla banwan manga kelem maki lemar ka por ma thu benile maki ke senran nga kamun banong tang lemar memilih asyo berat no yaki ngamla melenta ngong kamlong nata kadang kilabun ki telefon yong mun ya thong bisa dan ki thong bisa ina ibo phone na phone emali kyong ele na ka parti jong ni ka jinglot jong pingin ket mangi kyong an ket manga kyong ta kadai sisa ka memali kamai ba fi bat ket ka jinglot jong ada kyong an ket manga kyong ngong ayam nilai kubli shibun ni jing terwa ki jong pi namar bang haban perkhat suki kumurang ba kum no yalam ngam dai ban bakal dan gimana kedua yang apa office ngatip mentar kita hang ni kira iPhone yang kita sini sejan tegi parti tegi ong yang ba dara pilih nak parti ke jong ni kapisa ngin penbiang mengi kira itu karno kapisa nganemong te dan armut ki perlo ki bedan nomor nga dalam mi kita patro kapisa ki ong nufit ki ong beli bongol milih kaile pulut siteng khat sabang siteng ong kata kamlong pikir perkhat nomor boleh kata ka bakla kata nomor ngaken mau iwi ni ki pastor bayajan mabat nga hakapur mo sitom udan ke jing thot hak kidney bana feel ki kidney bad umlong shu la ang yo to brewa kadai stang ke jing yap le se ka bor jong blai te habang lalipe juta perlo pastor bang itab mensim ngalipe ngong ing ong balai pim persang ban le kidney transplant Siamna duwe kidney thiet pendat duwe kila bene menta tahu pastor rupai yang urki uang samla memut benong yang bangantu kidney jeng gibreu ubele yang ai du kidney lajong dengan le sebeneng uang ora kidney jenu ni mo dengar so kumta ngamla ban tanir ka bangam dai hok ban tanir ngamla ban sim ya ka bam dai hok ban sim ubele lokor khu yang ngadan ka yeng ban reslap ngayok kaja menstep ban bam arsin sisngi umilai ngongan yang na mata kanong rim ta kadang kathaji baragoi ban ngani tu ibi ban ko ban kran ahmad jogini ginalam jogo PDF ringkat bar kandidat jongi kiwai mene ki ong ngiwan ni klembo kendon ni klem sak terwa ngaong ngate ngapu kendon ngapu de ki kendon ni ba sapor ni kendo badi hayeng jong presiden ba Kevin mo hayeng jong pi ngabu di kendon ngate ngamuan tum kendon berkata ke kendon ke mengabu kalau ba hadin bangila job ngilan penjob ipi lada ublay ibet ban penlang ipi kumnong wikmat ngine song kerki bar perkhat lam tagaroi ke pat ngadong than charum lingken charum pihak bani kendo bani keren ngidang duna ki surak ngidang duna ki skol ki babha ngindang college sepo katong than ki cungi ke bobiang ngidang duna ki bugol ngalong i bawas ngiwan kita ki kendon dan ikran ya karena periang ni haban ya penbahas susu karena periang ni di bandan na kumno rumang artili ki inspectorate jong ka agriculture office kawai kala bandai si than nong spung satai bar kawai ka di bandan hang ni po than tersat kena ban pe jing jong kinorep namana na pi perle jing kinorep jong itang seblok pi pa jing kinorep jong itang seselong no pi kampoi si seiru kinorep jing sya kim judai bandai po office ngako apa jing mo di bapai ma benga dengan kamkor berkumkeren bapai ladau play ibet pilang agriculture minister biang wat ju khot iginong rep sepo office kim dan por tang gabai kali
Nang kapor banlek po office. Ap na disha officer. Mo ap na hot officer sipo. Dalami ji mentoy rumia hap tang bai sini. Ngaso ya kaning ya ban penkala tapi bapai. Na se nginang penbaha kembang menen nolor rupiah trai. Nginang penbaha. Ngaso dai ban pha dai ki field officer. Hakni kadang kejungi konstitusirom armut ke inspektor ki dependon. Kawai sethan nong spung bertuai ni thani ria tersar ke bakam nong pedeng. Kenang begini ke officer kinda ches karep. Mdai syuk nong ra bernai siapa office. Ia kani ting happen kala. Nang tang apa kunti sengkian ngong andala dap ke election. Ka kenon kalong ba ngin lom kerki kiri rang ba jong kodong kathan. Nginem khain parti. Nginem mang NPP, nginem mang UDP, nginem mang Inoru. Ngin lom kiri rang ba ki bala bani perkhat banla hieng jeng baos banang ba kini kidai ki bangidan kam. Ngala angi baos ngalong ginong Kristian ki perlok ki jonga ngom uba wolbot manga ngam dan kam ban pancirap ni bos ia ladi ngan tre sitom kemuang mene arsin gaja ngayo hi men miet ban mustep ada ki kedon ki bangalabu kolong menta kodong bakathan ki jongi ngin sa syong kerki ban adien bo blai blai ibe depi ban plong nang mikmat ngin wan hieng jong pi banong kani ka surak ka ban le chalai nang tolong kani ka surak ka ban rung sepo sopian kani ka surak ka ban rung bentar ter ka ban le chatai sepolindo phan belang ka skul ngilan kam hangta ngimbu kendon kita pi menjur nem kita gini ki kendon ki bini kran bi bawas pecos kini ki kendon kamut pada banong ban le rah jong ing ra da kawat rendang le anam le na bos ma handai nginong tung ini terilang nomor pelai ngidan kam ya keroi kapal ngidan kam ya keroi kapal ngakan mawi ka jinto khana jong susutham apar mengidang le skul uang bumno udan unong ri kulai bad utau nong sumar bad kulai utau nong sumar le bumno yu kulai man kasngi upen sat snyo nomor bapa utrai upen sat yu snyo upen som upen sle bad anda syaban le utau shana utrai utiet ban ai kulai hindiat usium thap sepla ule kumta man kapor daw ni kulai lai kumta umsola syasyu uang kumno yu tau nong sumar kulai uang ko kenrat sange no sya ka pensat pi tamana itu rusana jonga ai bet usana jonga kan bam kedang manga nai pensat na kei bangamut banong kolong bangi mentang ni tan kam kerki ya keroi ka par bawas spesial bagi noi lam jong parti kran lam ya keroi ka par ka jongi ngidang don kam hadu kata ngalarung ki thilu yeng jong di ka dong ka than ka jongi ngai i tang ka jinduk sudah ka jing jenjar ki breki kendo ki bon ki long yeng ki badang duk ka hang ni ka dong ka rea ka jongi pinrung ka yeng por slap jauh slap apa yeng boleh mi otonom boleh mi oten ke yeng kepala dan lupa ada ketrum do pilat dang yoten boleh pada yeng di bawah slap urung hadu acing tia bakamar saja ngimdan ngimyo tang kata katin bantap ya kataru ni haban keren nafi kataru kadi kendon ke bangini keren kebangga kembang mene ngakleman klem kendon ngam kersan klem kendon nadai bahas spesial itian kita kendon habe kersan pa vin ma ni habe kersan pa namar la sai par ki pai ba kanong tu ba wulbar ba juram tang thli itu ban ngaku arbo nong ba ya kani ka jinga kundu ka jongi kembang mene hadin bala job nginya kundu kerki ban syong ban perkha nang ta ka dong ka than ka jongi kani ka jiwan jami ka paru ngam syam lakhat parti ngam syam lakhat ki kundu ka parti ngasu khat ki parlok ki bahiyeng basam ya ki nong kersan ki persnong perdong perthan ngiwan nang ni bos ni kelman na ka parti ngi pi ka sen ka meningkang ngala bonong haka history jong kadong kathain ka jongi haka politics bang niwan klem parti niwan na ka di kapor ban kersyani bos namar ngidon tang kata ka kendon ngi ki pai ba kolong ba labiang katu kitu ki amali ki bal super satsnyo ki bal syiro ki bal tu pan dia ka hok ka jongi labiang pas na pijam ngi pan ni ko ka sarkar ngi la ni than jongi pi ko anem bani ai ka college na ka sarkar haka dong ka than ka jongi ni kwa nimpat dan dang ka wairu nimdan dang high secondary school science ko ba haka dong ka than ka jongi si kenta duna na shilong hamni la poi si kenta nang ni hadu pa mau kunro sopian la poi balai nimdan dang ka college ka school ko ba balai ngomdon kini ki kendon ki begini keren ngalapen sakhi mo ba pai firu sakhi lang mo ba gavin presiden la sakhi baban la kham keren sumshit ne subang ma tamahap sakhi mentama baban biar sakhi nomor ba kini ki kendon ki ibu kini kendon nginuan kram kendon nomor balai barbar milik kersan
ngisha thok mo mene thak ti por bakran thak kle andala jam nomor balai ngilat kham kendon ngim jukran ni kabade ban kran ngim jukran nomor balai nganganur balai banong umda nomor ngikran ngiyang nga hok nong rim kadai ka hok ke jongi banyo ay ko roi ka par kadai ka hok ke jongi banyo ay ka kijing puli baba kadai ka hok ke jongi banyo ay kijing sumar ki hospital ki baba kadai ka hok ke jongi banginya surab rong kumbaya lem kinong silong ni namla banya sa susrok pui sok khandau mo ngir ni kwa ay surok baba ni kwa ay ki khon kin roi kin par ni kwa ay ki khon kin suk kin san nomor balai don kilong yen ki bodok tangban pa school sepo silong ngajong kiong ar khlat ke jinglut kalong kawai ke bai wayin kawai ke bai bam habaduk mla ban le kutar hap sange no ka puli hap sange no ka puli shong no hayin mla shu kita ki boro ra bangi don po snong la jong na mla le chasor ni pha snong la jong ni ala ki kolat ki bahan ni don ngas ngap la kasngap ngampat yola ban kran ndala ailat ban kran ngalong ni tau minister ngong ba kiri ban tip tang kani goi ladam dai na ki Catholic mission ladam dai na ka balang Presbyterian ladam dai na ka school snong ladam dai na ka school jang ka sen kasi hanong kendong ngalong ipi tangkan umur bani di school undan school sarkar hanu di school sarkar dong pi hai bini school sarkar dai kini ki bawan rai ki division narapi ko blan piang maka bahagi division bakadan ke Synod College kadai ke balang Presbyterian narapi ko be ke Saint kadai ke Catholic mission ngong katno ke sarkar kala penyan ki college ko ba kamta mi han ngam dong don bok manginang don kini ki mission ki barang sei ki school ki ba ki bagi nong gendang bupli yat kijat sausan kenta don dai ke school mission nomor balai ki wan tak tak mensim ban sekri ngilong ki bodan ba khadu kata dan ni siap ya ke sarkar mi kasuki pala nata kadang ni dan kam ni rosnong ni dan kam yang puli putih ba babun ki kena ni nong gendong ki jongi ki bolet pulis sponsor silong ki babun ngano ipi sagwai ka kam ka jam kajing kerdu jong ka kam ka jam kajing jenjar jong ki long kmi ki ba pa ki khon chepo silong ngasosi babun ni boni kendo na ki boni thu ina banong ki khon ki jong ki bolet pulis sponsor silong ki dan po jil ki sakem namar ki le ka kam baman ki poi kajing di drugs ki poi kajing le klumar namar balai kamdan kalawai ki samla ki jongi Andra kajing puli umdan kalawai si sheru umdan kalawai